khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki arngut ki tyngshop ban pynrkhie ïa ki paidbah ha ki phlim kiba lyngkot kiba ju pyllait ha YouTube, kata u Kibor Kurbah uba la tip kum u Marangbah bad u Mickey Lyngdoh kum u Jlaw, ki la ïoh ban ak kum ki pulit bad u Bah Lancius Imlieh uba shim kum u pulit officer ha ka phlim Tyrha. Ka phlim Tyrha ka dei ka phlim kaban sa pyllait paidbah ha Bijou Cinema Shillong naduh ka 7 tarik Jylliew 2024 man ka sngi ha ka por 11 shiteng mynstep, 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet bad 7 baje janmiet. Ïa kane ka phlim la pynmih da u Bah Lancius Imlieh ba la pynwandur da u Bah Kores Marwein, ba la ak da ka Kong Zarina Marbaniang, Emika Rymbai, Steve Wahlang, Johnny Nongrum bad kiwei de. Ka khublei shibun Marangbah, la slem khlem ïakynduh shuh ïa phi. Hadien ba la mih to ka jingrwai Bolbiring, last Bolbiring ang. Bolbiring, ha. Te mynta ngi la ïakynduh biang bad phi namar ka phlim jong phi, ka kyrteng kumno ne phlim ba sa mih? Ka kyrteng phlim Tyrha. Tyrha mo? Tyrha, ha. Oh, te kane ka phlim Tyrha phi ak kum ei ha kane ka phlim? Oh, ha kane ka phlim nga ak kum u pulit langrut bad i Bah Jlaw ryngkat ryngkat. Oh, ryngkat mo? Ha. Te kane ka phlim jong phi lano kan pyni ha Bijou Cinema? Naduh ka 7 tarik jong mynta u bnai ban wan, bnai June. Hooid. Ha Bijou Cinema. Te ka por te kan long beit naduh ka 11 shiteng, kaba 2 baje, ba 5 baje bad kaba 7 baje. Saw sien pyni mo? Saw sien, ha. Te phi ïathuh ïa ngi kumno phi poi ban ak kane ka phlim Tyrha? Oh, dei ka jingibit jong i director hi ïa nga ban khot ïa kane ka phlim, ban shim ïa kane ka role. Ban ak pulit langrut lane ban long comedy type kumto. Te i la khot sngewbha ïa nga i Bah Lancius. Te ta ka jingïaseng poi ak bad Bah Jlaw ne. Oh, ta mo. Te ka long kumno ak pulit? Ka sngewbiang phi ka met ka phad? Ka biang beit kano kano ruh. Phi itynnad ban long pulit? Phi itynnad naduh mynshuwa phi don ka jingthrang ban long pulit? Ha pyrthei kam don em? Kano kano ruh ka biang beit nga te. Oh, da ïoh ka pulit ruh te por phi biang beit kan? Biang beit. Ka kam te. Tangba phi la poi noh kam ak phlim mo. Te sngewtynnat ïa ka khana ka jong phi ba phi ïathuh ban ak Bah Jlaw te. Haba phi ak pulit Bah Jlaw mynne ong ba phi la batai ïa ngi phi ïoh kem briew ne, phi kem ïano ne, don mano mano ba leh kam sniew ha phlim. Em, ka long kumta kein, ka long kumba ong Bah Jlaw mo. Te ngi kem ïa ki briew kiba sniew. Ki briew ba leh kam sniew, kiba dih drugs, kiba leh kino kino ki kam kiba mehap satia ba ki imlang ka sahlang. Kiba long kumba long ha shisha hi kein ha real beit kine ki pulit ki kem ïa kiba kham leh kam sniew, ïa kine kiba bha barabor ki ju kem. Ïa kata hi ngi ruh kumta hi kane ka phlim. Ki kem beit te kiba leh kam sniew hi. Ki ka pat ba phi ong phi hap leh comedy. Shu batai khyndiat ïa ngi. Shi kyntien kyntien ne pat. Ki pat kiba nga hap leh comedy bad Jlaw ka long ba dei hapoh police station kumto. Te ka don ka jingïasyrkai jong nga bad Jlaw, ka jingïa long ka jingïa compete kai ba mala mala to kai. Bad hapdeng ka jingïa kem briew kumto ha lynti ngi ïa leh kai ïa u ngi ïa long pynïa shoh kai kumto, pynsamrkhie paidbah kai. Ba kan long comedy ka phlim. Oh, kumno sngewthuh ka phlim ka sngewthuh ha don phi. Phi kren ktien Khasi ne phi kren ktien shnong ka jong to ktien ha kane. Ken ha kren beit ktien Sohra beit ha kane phlim. Ki lait kren Sohra ba barabor phi kren ktien Poi Poi. Lait beit. Lait. Barabor da interview phi ban phi lait mo. Sngewtynnat ta ka khana ka jong phi. Te phi ïathuh lem ïa ngi phi sngewthuh kumno Tyrha. Ha ka Khasi ka jingmut Tyrha ïano ka bthiew jingsneng ïano. Haba ngi pyrkhat bha lada shisien pyrkhat lada la ong Tyrha ngi la sngewthuh lypa te ba ka dei ka jingtyrha. Lada ngi bam semaken teng teng ka jingsat kan ym mih shabar. Ka set hapoh. Mut ka paw katu ka wan katu ka jingtyrha ka ïa ka mynsiem. Lane kata ka shyntur lah ban ong ma. Te kane ka phlim ruh ka long kumta, dei ka long ka jingtyrha ka jing lada ngi ïa dom bad no bad no hynrei ngim lah ban sei shabar. Hynrei ka jingtyrha napoh te ka don beit. Phi la ju dom briew ha phi mad ne mynta ka jingdom ha pyrthei beit sha don por ba phi la dom phi mad kumta. Ïa dom briew la don hi. Don. Mynta pyrkhat ne mynta. Pyrkhat. Ka mut long ïa shoh kumto kai. Ïa shoh khynnah kumto kai. Sngewthuh ba phi dei ba tip sngi ka mut mynta la heh. Pyrkhat de phi kham. Ki briew ba ki ïohi beit kan nga dei ba tip sngi ne ba. Te phim ju ïa shoh de mo. Dei ïa shoh de long. Pyrkhat de tang ngi pat kheiñ ong tip sngi ne namar ba kin khynnah de ngi. Pyrkhat pat ïa dat ïeit, ïa dat ïum to shipang la ïeit biang. Nang to. Ka dei sngewtynnat ita ka. Khana jong phi te. Ha kane ka film phi act bad no bad no? Ha kane ka film ngi don i Bah Lansius Imlieh. Te i Zarina, i Kong Zarina. Te i Emika Rymbai, Steve Wahlang. Te ma nga bad Bah Jyllaw bad kiwei kiwei ki artist bad te i Johnny Nongrum te i ba boxing na Ri Bhoi. Ba. Phi, phi la ïoh ïa bok ïa ka film bad i ha kane ka film? Bano itu. Ada ïoh rum treh. Sa plan lu. Kane mut phi leit kem ïa i kan ba ma i dei. Ngim ïakynduh ruh bad i namar ngi la ka jong ka. Oh. Role te ka daw. Ba ine actress bad Emika phi ïakynduh ha kane film? Ah, ïakynduh ha. Phi kynduh ha. Ar sien lai sien don hi. Pat phi kynduh. Long kumno phi kynduh ba dei kam pulit itu actress, phi dei pulit, kumno phi kynduh bad i? Phi leit kem briew phi kynduh i na rukom na? Em, namar ba ngim ithuh ithan namar balei long ngi don shoot mynta ka sngi la, ngi wan ta sngi lashai ngi la pep namar balei ki director ki kham suk kham ha. Oh, dei te ta ban batai shai ïa kata, dei ki paidbah hi ban wan sakhi. Sakhi. Te kumno ka jingkynduh jong nga, jong Bah Jyllaw i actress, na i actress jong ngi. Te ngi sa ong, oh, dei kata ka daw. Ba i Marbah sa ong tang Bah Jyllaw. Te phi kit pla kumne phi wan ïew artat ne phi mut leit shaei ne? Phi kit pla. Nga ba shep lin kit pla kumno ba. Biang kan. Ni kum manager na, ni kum malik ni na. Phi. Kit pla. Oh, thep ki kuai ki kan. Oh, tam mobile. Tam mobile. Sngewtynnat ïa ta ka jingithuh khana jong phi. Ki film thymmai jong phi kiba nang sa mih kiei? Ka don ka, kane kawei te ka Senti te. Oh, Senti ruh ma? Ka Nosip. Ka Nosip. Ka Nosip dei jong phi hi? Jong ngi hi. Ki don hi film ban sa mih shakhmat. Ban sa mih shakhmat. Ba phi la ak em kita? Em, kiba dang la dep ak te ki dei kita artylli hi. Ki nang don kiban la khot ak film phi? Ki don hi te ba pat ïa shoot ra. Ka dei mo. Te kane ka kam ak short film pat phi dang bteng ne phi la sangeh? Mynta ngi kham jlan khyndiat namar ba ki artist baroh ki ïa bun kam te nga ruh kumjuh hi long mo por rep por riang por leit por wan te jynjar hi ban ïa kynduh lang hajuh kan. Ban ak marwei ruh nang re te kata hap ap da ïa wan bun da ïa lap bun por khoit te ngi sa ïa shoot dei kata. Ïa ai kyrteng short film ba khadduh jong phi? Ka Kaliram. Oh, Kaliram. Biang kata ka Kaliram. Kaei jingmut Kaliram? Em, photo ngi shu ak to te ban ngi set ka jingmut ki, ka jingmut jong ka ka long ba ngi thew ïa u briew ba bun lok kan. Sngewtynnat. Teng teng lada tu kata ka lok, ïa ka lok trai um shong shuh. Leit shong na sha kawei ka lok te ka wan tan tu ka lok rim. Ka lok company kan tu ka lok rim, ka lok trai. Te ka lok clear ba ka long na ka long ka nongshim kali main tu kan daw payment. Ada maksud tu long. Catan be. Catan be. Te ka shim kata ka role khyndiat. Kaliram mo. Biang ha phi plan ha. Kine story baroh phi shna hi ma phi ne don ba ai jingmut ïa phi ne? Ni phi ngi ïa plan hi, plan hi ta. Biang hi ta. Ngi mynta phi la bun ha ba ak shot music video ruh ki nang ka last music video ka dei ka Bol Baring. Tu ka la hit bha ma. Biang hi jingkyrshan paidbah hi kawei da. Ta katu ka ma hajuh por phi mih tu Ramha. Ramha, phi dei ma phi, ta ka Pisa. Ka Pisa. Ka mih bha Bol Baring. Bol Baring. Mih Bol Baring. Te ki don kiba nang khot ïa phi ban music video? Ki don beit hi, ki don. Ngi dang ïa pyntheng beit hi ban shoot da. Te phi sngew kumno, phi sngew ba kane ka kam jong phi ban ak film kan dang bteng ne, phi sngew ba kan dang kut noh ne ha jingim jong phi? Ka long kumne phi namar ba ma long ngi ha Khasi film industry long ngi dang bun jinglut palat la ngi sla film. Te ka daw phi ba ngi la kren kajuh shi kajuh ba ka hall long kumto. Te long lada ngi bun ka jingpynlut ban ïa kaba ïoh te ka long kan don ka jingduna ngi kin sa, kan sa poi ka por ba ngi ruh kiba don sap long ngin sa jah lynti noh. Jah lynti noh, ngi hap pyrshang noh ban trei da kano kano ka jait kam. Hynrei ngi sngew ba kane ka kam kaba ngi don mynta ka long kaba ai mynsiem lane kaba lah ban ai kam ai jam ïa ki para samla kiba don ïa kano kano ka sap. Lada dei ki nongshad, ki nongrwai lane kino kino ki khun samla kan kiba dang ïa mih mynta. Mut ngi nang shna film long kum nongrep. Ngi long kum nongrep ai. Mut lada ngi ïaid kut dar bha kano kano u soh lada ngim don jaka mar ban die. Jynjar. Ka long kumta. Ka daw lada ngi bun mynta ka mar, ym don jaka supply, lada khlad tad ka dor te ka mut ba hap die tad beit. Die tad beit. Leh kumno. Leh kumno. Te ka shna film ruh ka long kumta hi. Ka long kumta. Lada ngi bit kano kano ym don hall te ki hi. Paidbah peh ei kan. Te khublei sngewtynnat ïa kata ka khana jong phi Marangbah, te phi dang lano phin pynmih short film biang ne phi ong nang ïa bun kam mo? Nang ïa bun kam hi sa ïa pynmih noh hi kine ki taïew mynta. Te pynbok ïa phi Marangbah, phin shait nang khlaiñ ba phin dang batai kane kam shna film. Te ka la biang rai na se ngi shuwa pynkut, ngi pynkut kaei ka jingkyrpad jong phi paidbah ïa ka film Tyrha ka sa mih noh ha 7 tarik. Te na ka liang ka jong nga bad baroh jong ki ba don bynta kane ka film Tyrha, nga don hangne ban kyrpad ïa phi ki paidbah kiba ju kyrshan ïa nga, ïa baroh ki artist kiba don hangne ha ka ri Khasi ka jong ngi, ba phi ïa ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por ba ynda la pyni mynne ka film Tyrha hangtei ha Bijou. Te nga kyrpad rit na ka liang ka jong nga ba phin wan ban ai jingkyrshan lem, namar ba khlem lada ka jingkyrshan ka jong phi, ngi ki riew donsap ruh ngin ym long ei ei, hynrei dei lem bad ka jingkyrshan ka jong phi ngi sa lah ban poi sha ka thong bad ngi nang lah shuh ruh ban bteng ïa la ka jong ka kam kaba ngi don man la ka sngi. Te tang kumta hi na ka liang ka jong nga, khublei shibun, khublei shihajar nguh baroh. To khublei shibun Bah Mickey Lyngdoh, slem ngi khlem ïakynduh shuh bad phi. Hooid, khublei. Te ka film khadduh ba ngi kynduh bad phi ka dei ka film ïa? Ba ngi kynduh khadduh ka dei ka film, film ïa sham tu nga la klet nga ruh. Oh, Shukor. Shukor mo? Shukor, hooid. Te mynta pat ngi kynduh bad phi mynta na bynta kaei ka film? Mynta te na ka bynta jong kane ka film Tyrha, ka ban sa mih naduh 7 tarik jong u bnai June ha Bijou Cinema. Ka por pat? Ka por nga dang bakla kim pyni naduh ka por 11 baje, nangta por 2 baje, 5 bad 7. Kita dei ki por ki ban pyni. Phi ïathuh lem ïa ngi phi ak kum ei ha kane ka film Tyrha? Nga ak kum i pulit, pulit langrut. Oh, pulit hawaldar, ma shu ong. Nga Marangbah, ngi ak lang ïa kata ka role. Balei phi ak pulit ha kane ka film? Nga ka jingshisha ka dei ka comedy scene, ka dei ba la jied ïa nga bad i Marangbah ngi don lang, ka dei ka part comedy kein. Ta ka daw ngi sa ïoh ïa ngi ha part jong ba long kum ak kum ki langrut kein. Mano ba dei long heh ha kata ka film? Ba long heh te dei ong na i Bah Lancius Syiemlieh, i ba dei ruh i main actor kein. Te phi ïathuh lem ïa ngi mano mano ba ak me shi mynta ha kane ka film Tyrha? Ha kane ka film, lait noh na nga i Marangbah, te ba nga kynmaw ba nga dei i Steve Wahlang, te nangta dei Emika Rymbai, nangta Johnny Nongrum, tu ba dei u MMA fighter, i man da makla nga, dei MMA fighter, tu. Te ba nangta i Bah Lancius kumba ong bad i Kong Zarina, kita hi. Te phi ïathuh ïa ngi Tyrha, kaei ka jingmut Tyrha, phi sngewthuh kumno? Nga katkum ka jingmut, katkum ka jingsngewthuh jong nga te, Tyrha te ba long ba ka long no. Teng teng lada ngi shu sat ma, ngi shu sat da rung shabar ka long kumwei, hynrei lada sat tu ba shapoh em ka long ba Tyrha te. Te kumta hi la ba dom ino ino ma, lada ngi dom ba shun tikna tikna. Te ka mut ka mynsiem shapoh ruh ka long sat Tyrha ba itu briew kumta kein. Kata hi tharai. Phi la ju dom ino ino pyrthei ba phi shrai? Nga don hi jingdom tang ba long ïa pyrshang hi ban ïa map kein. Ka mut phi sngewthuh phi dei briew ba khynnah ba tip sngi ba long ta. Phi pat mat ïa kata kein. Ym ong re kata tang ba long ngi pyrshang hi ma kaba dang dei ki briew te ma hap ban ïa map hi. Pyrkhynnah kam ju don kum kata. Pyrkhynnah te ka don beit ki jingïashoh ne. Te em ka don beit hi, wat ngi kiba la heh mynta ruh. Ngi don beit hi ki jingïa mai ïa niang, niang tai ki jingïasyrut bad no, bad no ma. Ym lah lait hi da ka jingim briew te. Tang ba long kaba kongsan bad kata pat kan long ba ngi hap ban ïa map markylliang kan. Kane ka film phi kynmaw phi shoot snem katno haduh mynta la ïoh mynta? Kane ka film ngam da kynmaw ba shoot, da makla ngi shoot mynshem snem imat. Ta imat, ngi shoot mynshem snem. Te nga sngewtynnat pat de ba ka dei ka film long ki producer, ki director jong ka film ki long ki leh kloi kloi, kim leh jalani ruh kein, long ngi ïoh ban pynmih kloi kloi. Te ngi ruh ki nongak ngi sngewtynnat kein ma, hynrei lashai la lap klet ïa tu ka film, ka film lano lano ruh kam mih. Ma ngi bai bylla ngi hap ïa sngewthuh lang hi. Lap tymmen ruh ma. Lashai nga la tymmen ka film nang samla. Ka dei ong phi. Te phi sngew kumno ka biang kata phi ak langrot, ak pulit langrot? Ban ong ban ïaroh ïa lade te ngam nang re, hynrei la pyrshang hi, kat lah kat ïa mo, ban ïa ak bha. Te kata ban ong ban bishar hi ïa kata ka jingak ka jong nga, te ka long na ki paidbah hi, ki i kumno ïa ka jingak ka jong nga. Bad ki lah ban comment lada kim best ruh ki lah ban ong ba nga duna, kin pyni ïa nga mo, lada ki itynnad ruh ki lah ban ong ba ki itynnad, nga pdiang beit kein. Phi itynnad em ba ïoh kam pulit? Nga marwei long dei ba nga isih ïa ki pulit. Hynrei ngam ju mon kam pulit. Ngam ju mon, ngam ju thep ïa ruh. Namar ngam ju i mon ruh kein. Te ba ka film te phi hap ak hi. Ha ka film te ngi hap ak hi ma. Kata. Bad Marangbah phi ong ba phi ak film long rud. Shu ïathuh lem ngi phi kem ïano. Ïano phi ïoh ban kem ne ïano ba phi ïoh ban. Ha kane ka film te ngi ïoh ban kem ïa ki riewsniew hi, kiba leh kam sniew. Te ka kam jong pulit ruh ha pyrthei ne ha ka film ruh ka dei kata hi. Te ngi hap ban kem ïa ki riewsniew hi. Nga Marangbah te ngi dei tang kito ki nongïalam, hynrei ki nongleit arrest te long u nong, I mean, uba wad ïa kito kiba leh kam sniew te u dei pulit heh, ngi dei tang ki nongbud ban shu kem ban shu ïalam. Tai kein. Phi ong pulit ban pyn comedy, batai khyndiat. Phi pyn comedy kumno, khnang ba ngin. Tang khyndiat, ne batai bun. Hato ka film, ba nga i Marangbah ngi ïa long shu ïa, ngi don ki part comedy hapoh police station, te ha ka jaka ba ngi ïa leit shane shatai ba leit wad ïa ki riewsniew. Te khnang ba kan long kham long interesting ka film hynrei te lada kan shu long beit serious beit ka hynrei kan ïaid da kawei hi ka jait film kan hynrei balei ai comedy kan kham long interesting ba ki briew kin ïoh paidbah, ba ki paidbah kin ïoh ban rkhie ma kin long sngewtynnat ban peit ïa ka film kan. Te khamtam Marangbah i la kham, ba kham paw bha. Te ki briew ruh kham i shoh bha te. Mut phi ak beit tang na them Ri Bhoi beit kan kim sngewthuh na film Terha. Kum ka list. Hooid, la long na Bhoi hi, hooid. Ka mut long ba te ha kane ka film phi ïakynduh te actress Mika Rymbai. Ha kane ka film hooid, ïakynduh hi tang ba ym ïakynduh bun sien re, ïakynduh tang teng teng. Phi kynduh balei long phi tynnat ïa i ne, ne phi kynduh ba phi. Em, hapoh film te. Phi hapoh film na. Hapoh film kan, hapoh film. Hapoh film. Hapoh film te namar ka karakter jong i, bad jong i, ka long ka bun ba ïalait te. Oh, ta. Ka, ngan mut ong ki scene kan, ki bun ba ïalait te, ta ka daw kan, long ha la ka jong, ka jong, ym dei kynduh bun sien te. Long re nga Marangbah. To, sngewtynnat ïa ta ka khana lyngkot ka jong phi ba phi ïathuh. Te phi ong ka film Shukor kaba la shu dep. Ha ka film Shukor ba la shu dep phi ak kum i eh? Hangto te nga ak serious phi. Nga ak kum briew ba shem jynjar, shem pap, long briew ba shah pharep kumta kan. Te nalor kane ka film Terha dang don film thymmai ba phi ba la khreh ban mih biju? Ki dang don hi, like na kane ka film Terha ki dang don hi sa ka film jong Marangbah hi kawei, ka Nusip, nangta ka Satar, nangta de ani ngam kynmaw, ha la Nusip kawei ruh ka don. Te nangta ngam da kynmaw bha shuh kein tang ba ka don kawei ruh kaba shoot thymmai jong Bah Kit, ka AR. Oh, tam. Te ki i kumno, ki paidbah Bijou, ka long kumno, ki dang biang ban peit film Bijou ne phi ba peit ba? Katkum ka jingpeit jong nga mynta em, ki briew ki la duna bha te ban kyrshan ïa kine ki film Khasi. Hato shipor ka biang kein, nga peit kaei kiba ka long ka ïew film ruh ka biang. Hynrei nga da peit mynta ka la kham duna. Te ngam tip na kaei ka daw mo. Te ki paidbah hi ki lah ban ïathuh ïa kata. Hynrei ka long ka jingkyrpad jong hi pat de ba kin long ba kin kyrshan mo. Namar ngi leh kam babha. Kumta kein la, lada ngi leh kam babha, ym da nongkyrshan, da leh kam sniew pat sa kynthoh kata te ka bym bha kein. Hynrei haba ngi leh kam babha te long kyrshan ïa ngi mo, khnang ba ngi, ngin ym, khnang khun samla jong ngi kin ym ngop kam sniew kein. Man ka sngi phi leh aïu phi? Nga man ka sngi te shu ïa bylla kaba ïoh. Ba ïoh mo. Te ki film phi ong dang don kiba dang thymmai ruh ba ka khot ïa phi ne la kut tang kita ba ïa kyrteng phi ne. Ki dang don hi ma nang bakla namar ba ngam la kynmaw bha shuh. Kynmaw bha. Kita ki short film jong phi hapoh Ladot Tiar no phi dang pynmih? Dang pynmih hi, oh, dang mynta ruh ngin la sngi Saitjaiñ ngin shoot kawei ka music video. Te ka mih shen hi katu ruh. Kano ka biang tu ka, kum shna tu video ka biang ka jingmih. Ïa mynta namar ba ngi kham duna ka por ban ïa pynmih video em. Te ka long ta hi ka nang smat kata nang ïoh. Ka nang kham duna te kata kan. Group jong phi tang katno ngut tu? Hynñiew hi. Hynñiew ngut. Ni kynthei ruh phi la thep lang kynthei ruh ne phi shu. Kynthei ngi shu thep teng teng. Teng mo. Hynrei ban ong man ka por te bun para shynrang hi. Ka ïaid ka film ba thep kynthei ne ïaid film tang tu short film ba thep lang shynrang. Shong ha ka story. Shong ha ka story phi, shong ha ka video kein kaba kumno phi pynmih. Hynrei ba kaba don kynthei ruh ka ïaid hi, namar ba ka long interesting ba don kynthei te mo. Te ba don shynrang ruh da ka biang ka story te ka biang hi. Ka dei. Shong jingnang shna. Sngewtynnat ïa ka khubor jong phi. Phi dei na Umsning. Phi Phi shong sah hangne Umsning? Ha, nga sah hangne Umsning ha. Ka long kumno sngi bneng, ka shit ne ka khriat shane sha? Shane te ka shit hi, mynne mih nga na ïing te ka slap em, slap ruh mala. Te ka long kham dei thah kein, ta ka nga phong sut shet. Oh, ta ka daw phong sut shet, mynta pat ka la kham shit. Ta daw ka la ngop no shit ne ngi phong lo ti phi phong jaket. Ta ka em tang mynta hi to. Te ngin map noh ïa phi mynta sngi. Phong jaket, phong shit. Ni la ngop em ngi phong jaket, jaket shit na. Okay. Da wan Shillong da long phong. Da Shillong te phong. To, kaei ka khadduh shuwa ba ngin pynkut ïa ka jingkren jong nga bad phi? Te shuwa pynkut te nga ai khublei ïa ki paidbah hi, kiba ju kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, haba ngi pynmih ïa ki film lane ki video ki jong ngi. Khamtam ïa ki film ha Bijou Cinema kiba dang, kiba leit peit beit ïa ki film Khasi man man ka por, te nga ai khublei. Te ki briew kiba bym pat ju leit peit mo, nga ai khublei lang ïa phi ruh, te sngewbha ma phi ruh sa leit peit lang ïa kane ka film. Te ka dei ka film kaba itynnad hi, ka kyrteng jong kane ka film ka dei ka Tyrha. Te hangne ka film phin sa, ngin ym batai nga ïa phi ka long kumno, hynrei phi lah ban leit sakhi hi da la ki jong ki khmat. Te bad phi lah ban sa ai comments mo, ka long kumno kane ka film. Te tang katta hi, khublei shibun.